U Lamphang ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ u Thomas A Sangma ha ka 18 tarik Rymphang u la ai ïa ka hukum ban khang pyrshah ïa ki dkhot MLA ba kin ring video selfie hapoh ka Ïing Dorbar bad ban pynsaphriang ïa ki. Kane ka jingpynmih hukum jong u Lamphang ka la wan long hadien ba la sakhi ïa ka jingpynsaphriang jong u MLA ka VPP na Nongkrem u Bah Ardent M Basaiawmoit, kaba la thoh ka sngi nyngkong jong ka dorbar mang tyngka. U dkhot ka Ïing Dorbar u la ring video ïa lade katba ka jingïakren hapoh ka Ïing Dorbar ka dang ïaid shakhmat ha ka 17 tarik Rymphang. Ïa kane ka video la pynsaphriang ha ki social media, ong u Lamphang hapoh ka Ïing Dorbar Thaw Aiñ. Kane ka dei ka jingpynkheiñ ïa ka rukom pynïaid bad ïa ka akor ka burom jong ka Ïing Dorbar bad kam ïahap bad ki kyndon ba dei ban buh ryntih da ki dkhot katkum ka rule 275 jong ka Rules of Procedure and Conduct of Business. U Lamphang u la pyntreikam ïa ka rule 315 kaba ai ïa kane ka rai bad ong, la khang pyrshah ïa u dkhot ba un ring video ïa lade katba dang ïaid ka jingïakren hapoh ka Ïing Dorbar bad ban pynsaphriang ïa ki social media. Kane ka dei ka rai jong nga.